Namar ke jingnang kiu ki bayo e ke jingpang COVID-19 khamtam e mentakasngi ha ka bakidan sanspa khandai puingut ki bayo thama ye kani ke jingpang ka sarkar jala kalarai ben penjalan ye kani ka lockdown la ne ke jinghangdam ha East Khasil district hado ka arpa south rek mentau banai ngilai discuss ngilai krem sani ya ka jinglong ka jingman jong ka jing sapriang state jong uniu knyang jingpang hapo ka jela jongi parokoi kumta ngila sim ya karai menta ka janbe ba ya ka lockdown ka ba ngi extend hadu ka khat nhiều terik sgi nang kong ka bangwan hadu san baje meste ngi larai bangin penjelan susu nadu ka khat nhiều terik san baje meste hadu ka arpo sau terik san baje meste jong uni uju ugna kadal kabangi hap ban sim ya ka negara kalong hadin ban ilayo ban ilayo ru ya details baru na keleng saudong jong ka district East Khasi Hills but jong ka jelam negala jongi baru kawai kumta ikerpat nakaliang joka sarkar ya kinong song sno hapo East Khasi Hills but kiwe ru ki district bakin sngau bha ban burong ya kani gajing penbaik nakaliang ka sarkar bangila ban yadar ya kajing sapriang step uni uknyang jingpang. The decision we taken is about East Khasil, about Juwai, Tura. These were the places where we decided in the state land. Beyond that, we have already authorized the deputy commissioners of the state to take necessary action as needed.